khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki riew rangbah na ka shnong Lum Sohping bad Lum Daitkla jong ka thaiñ Umroi, kiba don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewkhia jur halor ka jingpom dieng be-aiñ pathar jong ki katto katne ngut ki briew kiba ym lah satia ban tip ha ka khlaw Bhoirymbong Pyllun, kaba long trai da ka shnong Lum Sohping bad Lum Daitkla. Mynta ka sngi ki la mih shakhmat ban pynlong ïa ka jingleit jurip ryngkat bad ki bor jong ka tnat forest na ka bynta ba kin shim khia ban pynlong ïa ka jingtohkit bad kem ïa ki briew kiba don kti. U Bah Aiborlang Jyrwa ba kren sha ki lad pathai khubor, u la ong ba kum ki nongshong shnong kiba don ïa ka mynsiem kaba sngewkhia jur halor katei ka jingleh dusmon bad pynjulor ïa ka mariang da kaba pom pathar ïa ki dieng ha katei ka khlaw khlem ka jingïoh jingbit, ka wanrah ïa ka jingjulor ym tang ïa ki tyllong um bad ka mariang sawdong sawkun, hynrei kan ktah ruh wat ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah nongshong shnong. Utei u rangbah u la pyntip ruh ba ïa kane ka jingpom dieng be-aiñ hapoh katei ka khlaw tang mar hadien ka jingïoh jingtip bad jingujor na ka liang ka jong u, lem bad kiwei de ki riew rangbah ki la leit ban ai da ka jingujor sha ki nongïalam shnong Lum Daitkla bad Lum Sohping bad wat sha ka ophis jong u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi ruh, na ka bynta ba kin leh ei ei ban khang shisyndon ïa kum kine ki kam be-aiñ bad ba na ka liang ka jong ki ruh kin dang ïai bud dien halor kane ka kam. Halor kane ka bynta u Bah Aiborlang Jyrwa u la buh ruh ka jingkyrpad sha ki nongïalam shnong ba kin ai ïa ka jingtreilang na ka bynta ka bha ka miat bad ka jingmyntoi jong ki paidbah nongshong shnong. Ina forest, na Shillong mo na? Na forest. Na Shillong. Na Bhoi na? Shillong. Namar ngi la complain sha shnong. Nongsia de ki. Nongshong shnong. Long ba tang nongshong shnong de. Te kumba ka jingpyntip sha ka office ka kumwan ra lamba ka shnong wan ba na ka sia de. Wan de. La address sha ka shnong de sa. Te kim leh ei ei de ngi address na pat. Kane ka khlaw raid, kaba dei ka khlaw raid jong ka Bhoirymbong Pyllun baroh kawei, kaba long trai da ki artylli ki shnong, ka shnong Lum Daitkla bad ka shnong Lum Sohping. Te ka jingwan jong ngi ka long ba hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ki don kiba pyntip ba ka don ka jingpom pathar ïa ki dieng jong ka khlaw raid. Te hadien ba ngi ïoh kata ka jingtip ba ka don kata ka jingpom dieng, ka la don ka jingsngewkhia, ka la don ka jingktah ïa ngi kum ki nongshong shnong. Te hadien kata ngi la ai jingtip sha ka liang ka shnong ba kin peit ïa kita ki dieng kiba la pom mo, khnang ba kan long ka jingïada mo, ba kan ym don ka jingpom pathar. Namar lada ngi ailad kum kine ki jingjia, kum kine ki jingpom pathar ïa ki dieng, kan ktah ïa ka mariang ka jong ngi. Khamtam lada ngim lah ban sumar ïa ka mariang, ka mut ka don ka jingktah kiba bun bha, ka jingkoit jingkhiah ha kiba bun ki liang. Te ban ong ïa ki khlaw shnong, ban ong ïa ki khlaw shimet, ka ïapher. Ïa khlaw shimet te ki lah ban leh ha kano kano ka por, ki lah ban khlem ïa ki dieng jong ki, hynrei ïa ka khlaw raid pat lada ngim lah ban ïada, ka mut ngim lah hi ruh ban ïada ïa ka mariang. Te ka jingwan jong ngi hangne ka long ba ngin wad artat ïa kita kiba don kti kane ka bynta. Te haduh mynta ngim pat lap ïa kine ki briew kiba don kti kiba pom ïa kine ki dieng. Te ynda ngi la lap ngin sa leh hi ka kam kaba ngi kum ki nongshong shnong ngin hap ban leh. Te na ka liang ka shnong ruh kan hap hi ban shim khia ïa kane ka kam, khnang ba kane ka jingpom dieng pathar kan ym jia shuh hadien habud mo. Namar ka jingbha jingbit jong ki nongshong shnong hi baroh kawei. Kata ka long kaba donkam. Namar ha sawdong jong kine ki dieng khlaw ki bun ki wah, ki bun ki jaka rep. Lada ngi pynkhlem lut ïa kine ki dieng ka mut kan ktah ïa ka rep ka riang ruh. Wat ïa ki tynglu um ruh kan ktah phi. Te kane ka jingwan jong ngi ka long ka shi bynta, ym ba ngi pyrshah ïa ki nongïalam shnong. Hynrei ngi wan ban ïatreilang bad ki na ka bynta ban ïada ïa ka mariang ïa ka khlaw tam. Kata ka jingmut jong ngi. Lah batai kano jingheh jong kane ka shnong trai? Te lada shu antad te ka jingheh la kumno kumno kumta hi, kumba shi 11, 12 akar kumta hi. Hynrei kaba shu antad bad kaba thew te pher hi, ka lah ban tam, ka lah ban duna ha kata ka rukom. Te kaei phi sngew hadien ba ki briew jong ngi ne na tnat forest ki wan ban jurip? Ka jingsngew na ka liang jong ngi ka long kaei kaei kaba sngewtynnat haba ngi la ai ïa ki ka jingujor, ki la kloi ban shim khia, ki la kloi ban wan. Ta ruh tang hadien hapoh lai sngi ki la ai ka jingpyntip sha ngi ba ngin wan peit ïa kato ka khlaw kaba jia kum kata ka jingpom pathar ïa ki dieng. Te ngi ai khublei ïa ka tnat forest ba ki la shim khia ban wan jurip ïa kane ka jingjia bad ki la lap hi ruh ba ka long sha kumta.